Sashisin ngi khot ngobha ya phi ki para samla ki ba e lem ya ki para banget jong ka balang bat ki para banget na ki wei pat ki balang ki ba jupet jukmi ya ka online service jong ka balang Presbyterian Mauro jung shisha ka ni ka tayo ka long ka tayo ka ba kamen e kum ka jing seng samla ki jing seng samla ru ki ba don hapo ka shatri jong ka jing seng samla ki GP assembly habangin yo ban rokhe ya ka youth week but youth Sunday jong kani ka snam arajar arway haringkat ki program ki ba pher hendrai hapadeng jong ki jing e ki bangi mat hakini ki sngi bat khamta me kani ka jingpang khlam ka blasar keleng setlak jong ni ka perthai ngimshim la yo lat chu ban rakhe lat lut ya kani ka tayo Henrengi aingo e ublay ubala plilan lingba kini ki kor ki bor jong ne ka juk ka bamanta ngiyo bani sakri lang ha ki ying ki sem jongi lingba kani ka online service ngi scam kan long ka jingker khu ka bakrao ya phi iwei ki para banget kerpang e ya phi ki para samla ka banginyo bani sakri lang ha kani ka por kum ka jing seng samla ro ilapen kre ya ki program ki ba pher hakani ka tayo bat nadu kamit sngi mande ngila yo ro ya ka tu ka jing seng pli ya ka youth week bat hakani ka janmit ngin sayo pat ya ka bible study nginget ublen kurkhu lingba kani ka jing shakri ka jongi hakani ka por ti shwa bangin ya chaprang nya pendem how blai ka jing dwai Ngiaingu eme au blai sasisian pat lingba kani ka janmit ya ka bamla penyo engi kum ki khun ki jongme bangin wan ko try ban sakri lang ya ka kerteng ka embat ka badan bor ka jongme hapadeng gini ki sngi ki ba e sibun kata rem le alam la don ringkat lembat ngi ko try baling ba kani ka tayo ko try ka ba kum ka jinge seng samla ki GP assembly ko try kablabu baik borenti lingbai kani ka tayo bakum ki jinge seng samlang inyo ban rakhe ya kani ka youth week bat ka youth Sunday au blang iwan hajan jong me ban aingu e eme wat hapdeng kini ki jing penthot ki jing penwet ko try kham tambingi mat kini ki sngi ko try rengi aingu e ka bamela plelat plelenti ngi ko try bangin yo e ki jing sakri kum hagani ka por Oi ko try ngi yo ban ai ki jing sakri ka jongi ko try lingba kani ka online service ka jongi ko kanrat ngi da dwai ka bamen kurkhu ha ba kani ka jing sakri ka jongi kan rung ha ka wei pa ka wei ka long yeng ko try kerpangai ki para samla ko try ki bakhmi kani ka jing sakri ko try lang ha kani ka por ngi da dwai ka bamen sim jong me ko try on ya lam la lut ko try banginang la ban sakri me ko try ban pendan buram ya ka kerteng ka jong me babingang la ko try ban kentiu ya ka gospel ka jong me ko kanran ngi da dwai men kur khu ngi ka jing sakri ka jong ina ko basdang hadu ka bawai no jong ka ko kanran sngo ko try ki jing dwai ki jing khat kar pan ngi dwai ban ngi pan ki ni baro ha ka kerteng ka jong Jisu amen ngene beteng ya ka jing sakri ka jong yu blai da ka jing rai ka ba arspa nyo pun riu bat hadin jong ani ka jing rai ngan kerpat ya i Mr. Ricky Khonglam bain sabu ban puli na ka tien ka jong blai bat ban bu hai ka jing dwai ka jing rai ka ba arspa nyo pun riu kumbang long atrai babha bomela khot sngo bha yanga kasnam jong me long hok yanga atrai babha ngawan kumbang long atrai babha bamela kon snow bayanga kasnam jong me long hok yanga atrai babha ngawan ngawan kumbang
shu kabor kasnam kanang pendu kapom batungit jong aru atrai bapa ngawan kumbang along duk shitom kaspa kamen sim ngayai be ngatip ngan shem kerhai hame atrai babhangawan kumbang along men pudyang hi men mapelany men pen kutli katkum kakular jong mehi atrai babhangawan kumbang along jing e jong me kala pendu yaki jing e ban long ujong me nga kwa e atrai babhangawan kumbang along atrai babha kalen ti jong mingas ngau bha na me banje ngai shu wat sha atrai babhangawan Hasyua bangan lai khmat ublay ka jing duai ngan pule katu kat ne kidkhot nak tien ka jong ublay ngan pule nak ka shiti ka baningkong u Petrus bau apostol kalnong ka basan kadkhot ka ban riu nyau bat nak ka gospel u Matthias kalnong ka ban riu kadkhot ka ba apun riu apu pra lai po lai puai bat lai pulai ki ken tien ki ba ong kum ne to pen pen red yalade namar kata hapok akti bakrau bor ka jong ublay ba unyop pen krau ya pi hakaya ba bet da ka ba bread halo jong u ya ka jingkus lai jong pi baro na ba usumar sukher ma u shapang jong pi to khmi thu ya ki sembeneng ba kem ya bet lemne kem ya od lemne kem ya lum hakithiar henrei pen ban ukpa jong pi ubah beneng ubsa ya ki pite phim long ki ba kham kor shibun yaki balai ba phikuslai shapang ka bakup ru tu perkhat yaki tiu lili ka ringko kat no ki man bha kem trei lemne kem ther lada ublai te upin kop kumta yau huringko ubamenta ulong la shai te la bret hak lawarding ka bakat no tam ya phi a phi ki baret ka jingai namar kata wat kuslai da ka baong ke ei bangin bam lane ke ei bangin di lane ke ei bangin kop henrei penyawat shua ya ka hima ublei ba ya ka hok jong u ti yakini ki ei baro un sa ailang tam happy to ublei un ker khu ya ba pule ba ba sha sko ya ktin ga jong blei tungin le khmal ublei ha jing duai ko pa jingi ba beneng nyai ngo eme ko pa bangila ko pa ban don hak ban don kat ko pa hakani ga janmet ko pa kumne kumba ngilong ko pa nginget ko pa bangi kadai
ka jing e ka jing snap ka jing ai ka jong me ngai ngo ime ko pa ba ngi la ban pelong yang ka online service ko pa ngai ko pa ba wa apa dang kini shibon ki jing e bat ka khlam ka basar satlak ka perthei ndai mem shim la e no yangi ko pa mila ple lenti yangi ban shakri ban mane yame halaki jong ki ye bat nila bat ke ka bajia hakane kapor ko pa ngai kadai hapo ka jing penyak bastat ka jong me bat mila syap mame ba kini ke kinja ni kerpat ye me ko pa ba long ka mon ka jong me ko pa ni kerpat ko pa ba ni ngang yolat ko pa ban wan man syakri lai loi yame ko pa hakini hak ye mene bat haki jaka pai ba ko pa ngi dwai ro mata ko pa nam ta kan ka youth week mamen kembang mala deringkat hak si gabaning kong ko pa ngai ko pa ba men deringkat hang tayo baro steo ko pa ngi dwai ko pa nam ta kan ni ka program ko ba menta ko pa ke bang yoi ke Bible study ko pa ngai ko pa ba kani ke Bible study ke pen mau ngi ko pa ba ngi de ban pulih yak tin ke jong me man la ka por i ban ti jelew ya ka ko pa na mak tin ke jong me kalong ka wailam aliang serti kalong ka jingsha ya ka linti ya ke jongi bat ka bala pen janai ya ka jing em ka jongi ka man la ka singi ngi dwai ru ko pa nam tai pastor ko pa iban same khubor ko pa iban pasat jimot iban batai ko pa sepang kani ka topik ke ba ni don hani ka por semang ka jingkus lai ka jingnok mesin ko jingdo bat ka jingdo jingkermen ko pa ngai ko pa ba bagi ba ibet ko pa hagan ka janmen insay uso ba sposha arposha bat ka ba shispa sha ko pa ni duait ko pa ba mendan ringkat ko pa hani ka jing syakri jongi ke bangsa tu sngo ya jingkerpat ke jonga ko pa belong nong pop Badiakini barok ngipan mengkerpat hak kerteng uji sukres belong nang pen jongi halakar taru. Amen. Nga ai khublai ya Mr. Ricky Khonglam ibala pen puli na ka ktian ka jong ublai bat ru ban bu ha ka jing duai ublai nang kar khu phi kham tam e ha ka jing shakri ka jong phi na ka banta ka kam ka jong kan rat ting la poi shakawai pat ka banta ka bangin se osngol no ya ka Bible study ha ka ni ka janmiet na i Reverend Rocky Marpana i pastor idan ha ka balang jayao ka jayao district ka bahab ru hapo jong ka Shillong Rilum Presbytery ngi pen pau ka jing sngongo e pi pastor ya ka ba philakloi ban pediang bat ban ya don bentalam bat ngi kum ka jing ye seng samla hang ne ha ka balang mauro ban sam ya ka khubor lingba ka Bible study ha ka ni ka janmiet ngits kham kan long ka jingkar khu ka ba khrau ya pi we ki ba pet bat ki ba sha score lingba ka ni ka por nget kan long ka jingkar khu nagam ta jong pi we ka topic ha ka ni ka janmiet ha bangin se asngo ka ni ka Bible study ka long ka jingno man sim ka jing khuslai bat klem jingkar men depression anxiety and no hope dia kini ka por nga IT no kini ka benta hai pastor iban shim ya kini bansam ya kini ka Bible study ha kini ka por I chairman jong jing seng samla I bayalam ye kini ka jing seng ha kini ka janmit jang kini ka sngi kle shibon ye ki kentien ke jong pi bade ka jing pedang sngo ba ka jong pi ya nga ha kini ka janmit ha ka baning kong nga sngo ban ai ngo yo blai nama ka jing isnai ka jong u bat ka jing ai ka badap yang galau jong syakri uberin ha ka bangala ban yang ha ka ni ka janmit ha padeng jong pi ki hinmen ba ki para ki kme ki pa bat baro ki para bangai ki ba yen ki be snok tilang bat ngi ha ka ni ka jing syakri ha ka ni ka janmit ngai skambau blai un ker khu yangi ling ba ka jing hikai na ka tien ka jong blai ha ka ni ka janmit jang ka ni ka sngi ki pastor ki tamabasan bar ki rang ba balang jaga balang hangni hapo mauro ki long pa ki long kmi ki khon samla kerpang ye phi ha kani ka tayo le kmen ga jong phi bar kum juru ye ki hab ki barin ngej bau blai un ker khulang yengi ha kani ka janmi lingba ka jing ye perkhan ka jing ye pusan
hagak tien ka jong oblay hashwa bangeni ya shekman ngene pai shublay haga jing dwai ublay ubukpa ujongi ubahabneng ngi aingo yeme go try namar bamelong ublay ujongi mejubab ye jing dwai ke jongi habangi khot kerpat yeme ba kumni kan oblay ubukpa kumbangi long ngi wana kmat jongme pad ho hangni ko kan rat ushakri ubarit ujongme ablay yeke kan tien yeke bamelabu aga donut ka jongu aga ba khot kerpat yeme ablay mela jubam bamela ai ko try yeke kan tien pa yarap ko kan rat be kumbagala kta ningkong yu kumbagala dei ningkong yu kan long ru naga bandaki khun ke jongme hangno ka ba ki don haga ba me don yeke jing tmu naga banta jongki haga ne jing em ka ba ki em hasla jangane ka berthai ai namar kata ko kan rat bayen ka ba ho kan long ho ka ba long em kan long em tang ya kata ka ba me iben yo shakri ujong me ablay on kran nagane ka janmit ka ban long ka bor kan long ko kan ran ka jing ban nai bor kan long ko try ka jing ban kya ye ka met ba de ka man sim kan long ru ko try ka jing thau thmai daga tien ka bor ka tien ka jong me ye ka jing em ka jong is ngau ye ka jing dwai na ba ye kini baro aga kerteng ka jo khun jame jisu ye dwai ngi pan de ka jing ngen amen kihin ben bagi para ki jonga ki parlok bat baro bat gerbang ye pi ki parlok samla kan thai bat shinrang kama philayo I ha ka program bat ru layo ya ka ban pen bana ha gi ni sngi ki bla let no ka jing hi kai ka ba gerbang ne ka tien ka jong blai lani ka bible study ya ka bangin yo ka long ken halor ka tu ka topping ka balangan bu ru aga tien pareng kong depression anxiety and a future with no home kani ka long ladang ilapan kala shi ka khasi ka long kata ka jing no amen siem ka jing pang ka jing khuslai jing ka donut ba ka jing mut jing berkhan pada ka perthai ka badam da ka jing do jing kermen ha ba ka lawai ka dum ngala persang ye ka ban pen shong nong rim ye ka tien ka joblay ye ka ni ka topen bagi henmen bagi para ka jonga ka tien ka joblay ye ka ba ngin yo ye ka ban ye kren ru aga ni ka janmien ka long ken na ka jing roi sam ka ban nyo punyo ki dakhon ka ban nadu ka ba ar ter hadu ka ba khandai bat juru naga kitab ki proverb kalenong ka bakat ar kada khot ken ka ba arbusan nganum puli ya ka namakan shim ya gapor ngangej babi don ya ki bible hagi yeng gesam pilaban pliet ya ka bat ngila ban ya lang ban ya puli lang kat ba ngidang ya kren ya ka tien ka joblay ha ka bakum ken gapor kin men bagi para ha ba ka perthai ka persang ya ka ban wan ya ka definition lani ban persang ban batai ya ka jingmut jangkini ki artuli ki kentien laong ba kan anxiety lani kata ka jing khuslai kiong ba kadi kata ka emotion lani kadi kata ka jing sngo kabadon hapo jong ubriu bat kani kami habagadon ka tension lani kata ka jing perkhan kabapen khuslai kadon ka jing shep tieng kadon kata ka jing sngoling a ka jing sngo pisa kaman siem badak ka tin khasi kiong balapan kala ya ka kiong bagadi ka jing khuslai ka jing dukha bat ka jing sngo ir men siem yaki ai habangi perkhan ya kita kiban sawan bad ye kita ru ye ke balalet no ye ke bangilale haga jing em ke jongi kabar kolong kata ka kentien depression long ba kan ni haba ka kini ki start jangka behavioral science kiong ba kan ni bad kila ong ye ka bagadei ka jingpang balaong kan ngan puli ye ka kum ba kalong haga tin pareng kiong ba kadei ka medical illness ka bakta ye ka jingmut jing berkhat jo obriu ka ba pelong yo obriu ba unno mensiem ka ba pelong yo obriu bangan bu agak tin pareng kong ba uni ubri ulus ya ka interest ka jong u wat ha ka jing em ka ba uem kamun ngila than ye ka jing em ka pelong ye ngi kita ke jing khuslai ke jing perkhan ke jing ling a ke men siem ka long hadu uput ka ba manga bat mangi ngila than ye ka ban em ye ka ni ke jing em bat dei namar kata ka dau ba kini ke start jong ka berthai kiong bagani ka jing pang kata ka depression ka jing no mensiem hadu upun ba ubri urai ya ka ban khat no ya lagi jong ka jing em bakat gum ka statistik ngi yo I bagadai ka balai ken na kita ke jing yam ki ba bontam hagane ka berthai ha pedeng ki brio ki ba khat ar hadu sau posnem ken men bagi para ke jonga ke ne ke topik kalong ka bayar ke ne ke jing hikai kalong ka bayar ba ka ba khrau
bangin umla lese ya ka bangin ya keren lut agane ga janmit jangane ga sngi haga jing lingkot jangapor henrai hagane ga janmin ngan shim kelum lang ya gini gi artoli namar baki ni artoli nganget baki ya snok lang ka jing khuslai ka jing pisa kata ka anxiety kapan kala ada kata la da ngimla ban le ai ya kata ka kalalong kata ka jing nok mensim lani kata ka depression bad yakini ngashim lang baki long lang kawai bangakwa bangan pensyai na duk kabasdang kini artli ki apher na kata ka jing ngausi ki apher na kata ka jing pang ka mensim hakabangi duk no ya ke bait ki bathon lani kata ka sadness lani ka grief kini ki apher bat uji suru hakalenong ka bakat sao jaga gospel u yones wang wat ki kuslai haga dok not jongpi uklam ong wat ngausi ujisu ong wat don ye kata anxiety haga jingem ga jongpi lemni wat khuslai wat no mensim namar kala ban wanra ya ki bas ngausi kian men bagi para habangi pet ye kata ka generation lane ka perthai ka bangi em kata ka konteks lane ka jingem ka situation ka jinglong jingman jangga perthai ngi yo i bangila em haga balakhot bangi juyos ngau ye kata ki kentin ke balakhot kita ka new normal bat bon ki briu ki persang ye gaban keli hatu ngila mo bagani ka jingem ka jau briu ngila mo ban lej biang sya ka jingem ka balong normal baro shikatna kata ke jingem ka bangi em shwa u ar hajar khat khandai hatu ngila mo ya ka bangin le ya kata ngiyoi ba ki bon kita ki restriction na ga jingem ga jongi ki bon kita ki an ki bami hagini ki sngi ki ba julong ki ba thamai ki bangim jioi menno lagalong haying hasam lagalong haka imlang ka salang watru haga jing shakri blai ki long ki babon hadu kata la ong shuru bangi yo ya ka jing kta jong ka pandemic ka jing jenjar ka bami agini ki sngi ka babon ba de ki hajar ba de ki pau hajar ki khon samla ki balong ki hinmen ki para ki jonga bagi jongpi ki do no ya lagi jong ki kam ki jam bat bon na preng jong ki ngat haga jing khuslai ka jing pang mensim kumno kenyen em ka jing em ka bala shai la shisngi ki dan ki brio hakini ki sngi ki ba haga jing long pastor ki phone yengi ki pastor ngin le kumno tang bangin yo ya ka pisa ban bam ngim dala ba kumno ngin la ban afon ya ki mobile ba ya ki internet kabha ye ki khon jongi bagi shu shong no shwa kum to hagene gesnem kin men bagi para kini ki long ki jingta ki ba penmi ki ba at shu yo briu ken baun tap dage jing khuslai badage jing pisa jing jing em bad bon nagi khon samla ki ong ka ei ken kani ka jing mot jing em what is the meaning of life hagani ka jing em ka bamanga bat mangingi em ka precious time na tu no na preng jongi ka career ka jongi ka bangi thrang ya ka ban lej puli ngi mla satya ya ka ban len namar gadon ka jing tieng ka jing shep tieng ngi yo iru ya ka berthai kam i jong sngan hagini gisngi ngi yo i ka jing pen ngiyo i ga jing snam ngiyo i haga jing shisha bangela khmi lenti baga perthai kan long ka ba kham ka ba ngi khmi lenti kan bhano henrei kin men bagi para ke jonga ngiyo i hagini gisngi baga perthai it's heading from bad to worse kani ka de ka perthai ka konteks ka ba manga bat mangi ngiem ki hen men bagi para ka ba manga bat mangi kum ki khon samla ngi tingkho man lagesngi banang ni shakmat ngin nang yan ya gane ga jingya lenti ka jongi ngakwa bangingin ye keren ye ki artoli ki ha gane ga janmien bagi ta ge jingli kolong ka ken ka ba penlong yo brio ka ba penlong yo brio lani ha ga tuen pareng ki ong what is the cause of depression lani ki anxiety ha ga jing im jong ki khon kristan ka tien ga joblei kapan kan mau yangi hang ni ken ka wei na kita ki ba uni unong rai sam wang utau asap obalat ho ye kan ni ka rai ka banyo la dengi puli ye ka tu ka dekat ka bar wang hai tu ki benta ki bakat du ka mensim jonga kamtre ban pentingin yang ha kini ki di kentin ke jong ubri ubalamat ye kini ki artli kata ka anxiety bat ka depression ha ka jingim ke jong u bat ka baning kong ye ka banga ngayo i ka dau ba ka ba bun ba na ki bri ki long depress bun ba na ki bri ki khuslai ki ling a ka mensim
Tolong haka kadawi we question God. Karukom ya kabangi ngi keli jing keli yo blay. Hapdeng jang ka konteks ka jing em ka bamanga bat mangi em. Hatu kalong mo ka babhala ne ka badai la ne ka bamdai ya kabangingin keli jing keli yo blay. Kin men bagi para ke jonga ngala ban juma ya kana kalong ho ngila ban keli jing keli yo blay. Baka perspektif ka jongi ngi don kamban sngout ho baka attitude ka jongi ka don kamban long positive ngi yo i ka kitab jong ujom shimla ublay shimla condemn yo lani shimla penrem yo haka bau keli jingkeli yo namar ka attitude lani kata ka perspektif ka bau keli ka jingtmu ka bau keli ka long banwat ya ka mon ka jong ublay banwat ya ka mon ka jong ublay ya kita ki jingyat ti ke ba u yeshem haga jingim henry haga juk ka ba manga ba mangingi em bon na padang ki khun ki jong oblay wat kita ki balaju syakri ru yo oblay bon na padang jong ki ngat hagini ki jing khuslai ki jingling a dai namar bangi keli ki jing keli yo oblay ban fine fault bat u kalong bangi ngin wat dau yo haga jaga bangi ngin lej ban ring syajan jong u henry ngi mare syajngai na uken padai namar kata-kata uni unong rai samru upla wangga mensiem jonga kamtre baon pentengen yaka kin men bagi para ke jonga kai ka bamanga bat mabi hatu ngi question mo yo blai hatu ngi question ngi bu ke jingkeli balai ngam yo kam balai kini ke jingja kawan banja ha ka yen ka sem ke jonga balai kumta bat bon na peng jongi ngim tre shu ye ka man syakri yo blai kata kadai ka bening kong ka wei na ki dau ba ka ba jingja ka ba ngayo i ha ka jing em ha ka jing ya lentui ka ba kendiat ka jonga kalong kain ba ngayo i ka rukom bangi keli jing keli yo blai kadai ka ne ken ka wei na ki dau ba ke ba ngi mat ya ke jing khuslai ka jing ngau ka jing khuslai bat ka jing no mensiem ha ka jing em ka jangi ki brio ka bar habangi duai habangi yam khmat jong oblai haba hapadeng jing ke jing pang ke jing shitom ke jing e ke jing yele ke jing ye kendo ki bangi ngi kendo agane ke jing em habangi duai bon sin ngi jukmi lenti bangi ngin yo ye ke jubam Henry ka dau ka baar ka long balai bangi ngi khuslai balai bangi ngi sngo dukha balai bangi ngi sngo no mensiem hadu uput bangim bangshu bangin im ye gane ga jing im kadai namar kumno bangile haba ublay u klem jubab yangi ngan bu agaktin pareng how we deal with God's silence ngakan mau ye gaktin ka jonglay haga gospel u yonis kalanong ka bakatway kada khat ka baningkong ter pilaban puli hayeng yaka ngakan mau ye kada jingja ken men bagi para hakaba ka Mary ka Martha badu Lazarus long bau niu para u jongki ula yomat ye kada jingpang baga de khat ka basau ko ong baga ni ka jingpang kamlong syakabanyam lani kam dei ka jingpang hadu uput ba unyam u Jesu ula yos ngau ye gane ka jingja la pentip show Jesu Henry ngiyo i ka jingja ha ka tien ka joblay u Jesu haba ula tip ru ba uni u Lazarus ula yam Henry shimla lej no kumtu tangban aten ye ka funeral ka jong u Henry hadu ban dadep ban laj mit ngela ban ong hadin lais ngi bat ngausi un saleng ye ban ye kendo ye ki padai kan ni ken ka bamanga bamangi bonsen habangi sngo thu bau blai jubam iba bau blai ulong jar hagabangi ngi dwai ye ki jing dwai ke jongi ken men bagi para ke jonga kumnungin deal ye kan ni kumnungin le bonsen ni knyum yo blai baka de khot ka balai pin yo i hang tu hakalan hakatu ka jing roi ka ba nyo punyo gong ngakan mau yo blai balapan khuslai yanga ngaun balapan telep ye ka mensiem jonga ngakan mau ti yo blai ngakan mau yo blai ye ki kular ke jong blai ong uniu brio ubarwai ye ka ni ka jingrai uniu asap Henry habanga ngakan mau yo ka jing khuslai kawan bantamp yang abat kabami nang ta kalong bangaun ngagrieve ngakomplain hakmat jong blai
Balai atrai memle ye kini ki kabanga khot kerpat ye me balai mem jubab ye ke jingdwai ke jonga bangin yo ye ka to ka series ka bami nang tu ken had nadu ka dekhot ka ban nyau ter kimi shibon teli ke jingkeli ki ba ukeli kelah yo blai ha ke jingim ki men bagi para ke jonga kumnu ngidil kumnu ngile habau belai usngap jar habangila duai ngi ibau belai jubab ye ke jing duai ke jongi ngile kumnu hagabakum kata kapor patkan ni kan kadai gawai neki dauba ki bangashem ngayoi ba kadai ka dauba jong ke depression pat ka anxiety ha ke jing im ke jing ki khun ke jong belai kabalai kani ka brio kabalong gawai neki research scholar jong kata ka surviving depression and anxiety kadon ye ka project ka jongka kata ka Teresa J Borkan ngalaban bakla ye ka rukom kenno pinam sngo ye ka tho ye ka kot ka jongka ha kata ka balai kerteng kata ka beyond blue surviving depression and anxiety ha kani ka kot ka jongka ka ongru ye ka wei ka down bakata ka daw ru ka bangaru ngasngau ya haba bat kata ka daw ka long baka wei na ki daw ke ba penlong ye ki khun samla kam tam bat ye ki brio bakin mat ye ka jing khuslai ka jing ling a bat kam tam ye ka jing no men siem hadu upon obaki ki kwa ye ka ban khat no ye la ka jing im ka dei ka ni ka modern lifestyle ka jongki kani ka rukom im ka jongki ka baki ki im ha kini ki sngi ka bangi yo i ha kini ki sngi ka kelapalan hakaba haka society ngiyo i kumno bangi persyang ye ka bangin present ye lade waladang yimlong kum ta henrai ban fit in haka ni ka society lani haka group kata ka circle of friends ka jongi ngi persyang ye ka ban fit in ye lade waladang yimlong kum ta bangi lose hang ta ye ka identity ka jongi badom tang kata henrai haba ngingi persyang haga physical ya ka bangingin le ya ki ai ki ba ki parlong ki ong yang em ka tu kamlong wala ngingi snow tu bagata ka bangile ka long ka badai badai hang ta ka rukom bam ka jongi ka rukom thia ka jongi kata ka dress code ka jongi baga perthai jong ka technology ka bangingi yo i ya kan mau haki shipho snem ke ba min shwa ngalaban ong ki shipho bat arpo snem ke ba min shwa haga jing em lese ka bangelaban long haga por ka bangidang khna khandai shipho boje kala de ka por yangi ye ka bangi ngin thia no bat haga por san ban riu boje ngela khe dang stem balong haga por menta kata kala kelalun laong bakar rukom thia ka jongki khon samla haga ni gisngi kalong haduk ki saw baki san boje men stem Mari kini kendiat sengi haga baga network haga baga sorkar kala pen kangdam ya kini network nado ka khatsau khatsan bat khan riu tring ngayo ibon ki khon samla ki ling a ki pisa kim tip kimla ban function ya ga jing im ga jongki pat bon na preng jongki ru ngiyo ban ya kren kiong la daga long sa kum ni ngim tip ngin long kum no kin men bagi para kata kediga lifestyle ka ba la im ka bagi khon jong ka balang ki im magini gisngi baru kumjo om day tang kata ka society ka lifestyle ha ka society om day tang kata ka physical appearance lani ka jingpau ka ba shabar ka bangingi persyang ya ka ban fit in ka bangingi khuslai min miet hatu kita ki parlok ke jonga kin pediang ne em yanga ladang long kum ni bagi khaddu ka longru kata ka spiritual lifestyle ka jongi kata ka spiritual discipline ha kini gisngi ngem yo issue bagakan long hagi yeng kisem ke jongi ka modern lifestyle ka ba ka jinget ngiwi ka hiar haga ba ka bible ka long kata ka kot ka bangi pule tang haga por ka bangi don kam ye ki jing don kam ke jongi ka ba saw ka daw pan ka ba ki khon samla bat ki bru ki mat ye ni ka jing khuslai ka jing dokha haga men sim bat ka jing no men sim ka long ken begini ki beriu arngut kata ka Laura Boya bat kani ka Mary Rose William kiong bakin ta ki youths ki beriu ki khon samla ha kani ka berthai ki long unprepared ye kani ka life challenge ka badon hakmat jongki habangi kuran ye ki khon samla lani ha ki parlok samla ngisngo baki long invincible ngisngo bangi la ban le lut ye ki ai baro namar bangi dang khlan
Henry ngiyo i ka jinglong jong ka ne ka berthai ka bamenta. Ngiyo i kita ki influence jong ka media ka bangi don kita ki expectation ki jing true ki jing tmu bat ki jing angnut balada kita ki bangi yo i kim orlong. Ngimla banyai ngisngoba it is the end of the line ha ka jingem ka jongi. Ngimla ban function sure. Ngimla ban page shawai pan. But day kan again kabapan long yang bangin mat ye jeng khuslai in mat ye jeng no men sim hado uput ye ka bangin nuhut ye ka ban dekat no ye laga jong ga jing em ken men bagi para ke jong akini ken ki sau tuli bat na ki wei pan let's say ye ka bangang anomla ban kedaulut agane ga janmien ki dau ki ba hakmat balai ken bakan ni ka depression bat ka anxiety ka jorba hakikun samla Bakawai ka bangangayo i habaki kun samla ke jongi kalong baka jing bon kam jongi kmeki paru agine ngim don por ya ka ban ngin pen kre ye ki kun samla ke jongi bakin ye kendo ye ki life challenges nila bon kam bat ki ai jong gane ka berthai ka jingkali ka baar ka bangakwa ya ka bangine perkan ka ken ka jing mi nagani ka depression bat ka anxiety Kai ka jingmi nang ni kabami kidan sautali ye ka bangakwa ban kedo lingkot hagani ka janmien ka ban ningkong kalong ken ka dekhot ka balai jong gani ka jingrai sam ka ban nyo punyo kalong ken ka jing no jong ka men sim hang tu ngiyo i ken yo tu unong rai ye gani ka sam wang bangakan mau yo blai hendrai lapan khuslai yanga baka men sim jonga lapan telap no ken ngim kwa ban dwai ngim kwa ban ngim kwa ye ka bangin ngap ye ki ai syapang ka tin ka joblai walala don manu ba ya slok ye ngi nut ban ong labiang ngim kwa ban ya slok manu ngi kwa ban long marwai kata ka di ka jingmi haba ka jing khuslai ka jing linga ka jing dukha ba ka jing no men sim kalong try clear ye ka met ka jongi ba di ka jing em ka jongi day tangga jing no men sim ka dekhot ka ban riu ko ong ye gini ki kentien ngaken mau yala ki jing rai men mien ngaya keren balaga donun bat ka men sim jonga kalawat biang ngaken mau men shwa ngarwai men mien men tangam la shu gumnu ken ngan rai yo tau trai yo baklem jubab yanga kumno ken ngan sakye yo habang amat ye gini ki jinge om dan manu bas ngoto yanga ong uniu nong right sam kata gari ka jingmi nang ni kakta ye ka jingmut jing berkat jongi baga kata ru ye ka jinge dei jongi badu blai kada khot ka basau ko ong me bat pen pet ye ki khmat jonga nga khuslai kat bangam la kren shu ka jingmi inang ta kolong shu ngim yo thia ngim yo dem men mien kamen sim jongi ka her kamen sim jongi ka len bat shu ong ka tin ka jong blai hang ni nga khuslai kat bangam la kren shu ngamla banya share bat no ye kani namar ngatip lesi ngam tikna bagi tai kin smautu ne em ye kai ka bangangaman kin men bagi para ke jong ha ka basau ka kta ken ye ka jingim ka jongi ka baman lagi sngi it also affects our day to day life lagalong ha ka physical ka jongi ka balong ka kwat ka khia ngimbang ka baham ka di ngi khuslai ngi ling ngi pisang ka man siam ngi sngo ba ka kti ka khla ngi sngo ba ka met ka sngo shitom badom tanggata ngi kwa ye ka bangi ngin separate ye la de marwai kata ka social relationship jongi kalong ha ka bangi ngim kwa syo ya ka ban don bat no nama bangi sngo ba mano kim don bas sngo tho yengi ba kani bun sin ka jupalong ba ki khon ki ba ye ke jong oblai ki do no ya la ga jong ga jing em ha ba ka tu ka jing sngo kawan ba kani ka berthai kam don jing mut shu yanga om don shu mano ba ye yanga ka ba ken yanga ba nga pen yap no ya la de hakabangan penkut ka aiken ka ba mapi bat manga kom ki khon samla ngin le habangi ngi tingkho yekini
ka depression bat ka anxiety ki dei bet barobor ki ba mi naka ki ba ya tingkhu bat ka jing im ka jongi ka jing mat la ne ka experience ka bangi ngi mat aga jing im ka ba man lagas ngi ki parlo ki don kat tu kat ni ki ba ngakwa ban ka dau lingkot han reu tali ki bangi lese kum ka jing ai jing mot ya ka ba lada don na pedeng jong pi ki ba ngap ya ni pi ngau thu dei manga ha ba ngathia men mit nga khuslai ya ka gam nga khuslai ya ki ba bun ki jong ni ka jing em ki ba bun sen ngala kali jing kali yo blai ba ngala ongru bau blai shimla iya ya nga ladangi don ha kata ka jing ya lenti ki don kini riu teli ye ki bangakwa ye ka ba santeli ki bangakwa ye ka bangingin ngan ai jingmut ye ngi bangila bande ye ka bangaru ye ladi ngajule man lagapor ha ka jing ya lenti ka jonga ha ka jing im ka ba man lagasngi ban ya na ka wi gapor sha ka wi pat ka baning kong ngam meet ye ki challenges ki bangaya kendo man lagasngi ngaya shem ye ki ni ki jing ki ba tham ma ka jing im ngaya shem ye ki but ngin yo Job Moses baru Daniel but ki wei ngi yo ye gani ga jinglong ga jongki haba ki yo snow yo ye ga jing kim kin randin han rai head on ki kendo head on nama ki tip bau blai jongki ulong blai uba em pan ngi yo hiru ka tien ga jong blai ar chronicle ka nong kan khat nyo hadu ar phuwei kom no bau Jehoshaphat ule ya kata ha ka bau yos ngau ya ka khubor ka ba tam ba on padiang wangan meet ya kini ke challenges ha ka kerteng ka jong blai om dai tambangin ye kendo ngin ye shem ka bar ngin sha yo blai jongi ba on pen kala ye gani ngin allow yo blai jongi ba on transform ye kini ki dark days ki jongi shaki sngi jong ka jingkamen ngin sha yo blai ba on control ye ka jingim ka jongi na ba blai u don hajan ye ki ba pan bat ki ba sngosi ka men si mong ka tien ka jong u pagkanan gani ka jingkran jong ka briu ka bangam tim ya ka kerteng ka jong ka kum ni broken things can become blessed things if you let God do the mending kita ki balapat bat praha ka jingim ki laban long ka jingker khu ye ki wei ladangi sha yo blai ba u un subspan ya ka jingim ka jongi ladangi ngi sha ki henman ba ki para hapdeng jong ka ni ka chaos jong ka bertai lada pi ban mangangi sha bau blai un long front runner ha ka jingim ka jongi ngila ye ka banong bangin mat ye ka jingker khu ka balai om dei tang bangin ngin ye kendo om dei tang bangin sha yo blai hen ring ngin ye kendo ru ye kini ki jing jang ka jingim ha ka jinget ka bangin ye don hakmat jong utrai ki nuksa ka long ni pet ye ka lenong ka banyo ka kitab nong bishar wei na ki kerteng jongki utau briu uba ka jinget jong u kalong Gideon udan tang lai spa ngun ki briu ban ya le ye ki lai hima ki bawan ban ya le yo na tang yo Nehemia tang hapadeng ki san puar teli ki sngi ula ban teipan ya ka kenro jong ka Jerusalem hapadeng jeng ka jingken at hapadeng jeng ki babun ki babishni bagi ba pentut yo yo iru yo Hezekiah kumno daga jingat tre ban bow down how taus im Sennacherib hagalenong kabakat pra ka kitab kis im kabar ki parlong hatu kata ka jingat ka jongi hakabangi kendo ya gene ka jingat kalong ka kumno ngai jingmot yepi hagane ka janmit bangin ye kendo ngin ye shem ye gene daga jingat but day tang ga jingat ong upol ke Hebrew klenong ga khat wei ga khat ka ban rio bagila ban pen sngob ha ken yo blai ka ba sao kai ka manga ba mangi ngila ban le kalong ka spiritual discipline ga jongi kalong ga ba don kam you can mau ha ga gospel Lucas klenong ga ba khat pra ka da khot ka ba ning kong kumni ki benta ke ba khat do to yai duai but menam man thachu Giken mau yu Daniel habalami katakaan jeng mit bagi Persya lasil ya kan daga sati daga muhor jong usim kaba om don manu bala banduai shu hangnu henrei tang haus im marwei
Daniel ulas ngautu ye gini ke jingja baga don kata ka punishment ru aga jingim ke jongu henry ka spiritual discipline ke jongu kalong kumbanga jule laisngi laisin haga chisngi ngadem bagi khosi ban play ye ke jingkhang yen shapang Jerusalem bat u yai le ye kata hadu upun ba u ushabret hakrem kising kata kadai ke mamanga bat mangiru kian men bagi para habang ublay ulong silent haga jingim ga jong hatungin sange no henry ngin yo men sim banong ngin yai duai ngin yai dem makmat jong utrai ngin jao ki umat ngin yam nama ublay jong yu de ublay ubayos ngau bagi ngin skembo ublay jong i on jubab ken ye ga jing duai pakawai pan lada phi ki men bagi para ke jong ki parlong phi don ye gini ke phi ya ling ba ye gini ke jing le na kentu ye pi ba pin wat ru ye ke jing yarap lada pi pim ngau thu badaladi hi marwei pim la pila ban ye kendu ye ki doktor pila ban ye kendu ye ki counselors pila ban ye kendu ye ki pastor ki temamesan pila ban ye kendu ye ki rangba balang pila ban ye kendu ye ki nong hi kai bat kan niru pila ban ye kendu tang ye ki dagi brio ki ba pi shanya ye ki pila ban ye kendu bat nganut ban ong ye pi hagane ga janbiet lada pi ye kendu ye ki kamtam ye ki pastor ki temamesan ki ba khloy ye ka ban ya rap ye pi kini kin pediang ye pi kum ba pi long ba ka ba khaddu agane ga janmiet ken kalong naga banta jongi lang ki wei pan ki ba lesi hoy wala dangi ye kendu ye kini henry ngile kum no pan ye ka ban ya rap ye kini ki brio ki badan saudong jongi ngiui ba bon kat nang mi kistingi kata ka status ting jogi beriu ki ba mat ye kani ka anxiety ka depression kanang kiu kan bagi sngi ki por ki nang mi kom ki khon samla jang ka balang philale ayu khen na ga banta jongki hatu phila ju ya rap mo ye ki pis ngau thu ye ladi ba phi biang pis ngau thu ye ladi ba nganga biang ba nganga bon ki jinge ki jing tenju dai na marga daga daw ka thim baka moto ka khot yengi baka ni ka de ka kham ka jo trai baki men sim ki ba khonor ki don baki don kam ye ka jing ram ka jong phi hatu phila yarap mo ye no sedang na laga jong ka yeng bio i manu ki balong depress manu ki ba snow khuslai hatu phila ju yarap mo ye ki pet ye ki ta ki ba sa marjan pet ye ki parlok ke jong phi pet ye ki ba don saudong jong phi ka circle of friends ka jong phi atau bila jerap mo ya ki ban le ai na ga banta jongki ka ba kapor kadang don ki hen men bagi para ke jongha nganget bau blai un ker khu ya gini ga jing selong ka ktien ga jo blai ha gani ga janmet jang gani ga sngi bangai penkot dei ni kentien ni banga ong never ever let fear and anxiety decide your future kan nga bat ma phi ka jing kermen kalong hau Chris ka jingkermen ka jongi kalong hau Chris ublay ubayoi ya ka bas dang ba dia ka ba khut jeng ka jingim ka jonga ba ka jongpi baru job uong ba ka wei ka man sim nadu yanga ubakran ba dia ngi baro ba dia piru ka dona ka kti ka jong trai hang no pin bu ya ka jingkermen ka jongpi kumbala puli manena ka bas dang hatu pin kuslai hatu pin linga hatu pin no men sim no hatu pin ong ngam tre shu ya gaban em kani ka jingem ka de ka bolai ulai ya pi utu no ya lo jong khon marwai ban ai ken ya pi ngangai bau bolai un ker khu ya pi ngangai bau bolai un ker khu ya la ga jong ka balang ka jing seng samla kerpang kinong ya lambaro bangin long ken ki sakhi ki jong trai ki breu ki batrai kat bau trai 4 วัน ublay un yaram ublay na gaban taga buram jang u amen tungin ni duai ngi wan nak mat jong me ko trai ha gani ga jan mihen ngi ai ngo yemen ma ga ktien ga jong me ko trai ba ye jong ha kabala mi na ga donut ga jong shakri ubaret u jong me abang keren ye ke kentien ni ke ba melabu ha ka nganget ko trai ba ye jonga kan long ka bor nganget ko trai kan long ka jing ai men sim kan long ka jing kring pat ye ke breu na ka jing dom che ka jing shai kan long ru ka jing pen khia ye ka met ba de ka men sim ka ba don ye ka jing bampong jong ka pom trai ba ye jonga nganget scam ma blai jonga men ker khu ye baro ye ke bala pendem pad hoi ko kan rat men ker khu ru ye ka jing seng samla ye ka balang ka jami ko trai
Kaya yang apa denggo kan rahat ke jing ele jangan ni bertai. Ya rap yang iko pa bangelaban ya me. Ya rap yang bangelaban yang naga benta jong me. Klem dapai di no haga bakum kini gisngi. Kerku yagi kon samla jangka balang hapo upolusam jangka KGP assembly bat baro ke bertai kiba kiba syakri ya me. Begitu kenru kiba wat ya me. Nabaya kini baro ngidwai ngipanda ke jingat. Haga kerteng ke jauh Yesus Kristus nang panem. Minta badu hala kertaru. Amen. Inyo asa ko way pagkajiseng lingba ki online service jang kabalang lingba ki YouTube channel haka sauturik us September aja arpuway haka por nyo buje janmien bar haka ni jingiseng inyo ban shakri lang ibre lingba ki praise and worship service kini ke long ka program nong yelam yo ni Mr. Hamar biang lang pungro ibalong vice chairman jiseng samla organist yo ni Miss Kerry nongrom nong yelam jurai Mr. Majbon Son Lingdo nong pure ba nong please dam badwai yo ni Miss Wan wadahun lang harsa no bat gijing penpena hadin katang in pois kebentar baar tang ino ka praise and worship service hapo ka jing ilam i Mr. Ershan Kshar kini gilong jing penpena ni kapor kublai shibun ngi penpa ka jeng sungongo ka bakrao yo blai habang lay as sungo ban sngap ya ka Bible study ka janmi nget ka long ka Jingkar ku ke bakrau na kamta jong iway ke basngap bat sha skor ya kane ka Bible study blay unang karku unang ai boringi kamtam ya ka bai pastor jongi lawan ra ya kitu ki lightly ki mat ki balong ru ki benta ki badon kam kum hakini ki sngi ka bangi hapdeng shibun kita ki jing kendu ki jing khuslai bat kamtam ha ka jingno mensim ka jongi kum ki parbanget reha pedeng kita ki baro reha bangi sngoban sngap ya kani ka Bible study kani ka janmit kanang yai ai mensim ngi bakum ki khun kristan nginang la shisha banang yo bor kamtam ban shakri ublai haki sngi ki por ki ya ki bangi hagini ki sngi ki bamanta ublai unkar khu yangi iwe pi iwe ki basngap bat sha skor ya kani ka Bible study pastor ngi ai khublai epi sa shisian pan ya ka ba phila ai kani ka khuboling ba ka Bible study ha kani ka janmit but ublei nangkar khu phi pastor ha ka jing shakri ka jong phi na ka banta ka kam ko jong kan rat but ublei nangkar khu phi ya ka yeng ka sem ka jong phi na ka wei ka sngi shakawei pan nga ai khublei ru ya baro kino shimanta ha kani ka janmit na du organist Mr. Pilborn nong sien I nongelam jingrai Mr. Dominat Mauri ringkat ru bat kini ki parlok samlai ke jongi ki baju kloi ban yarap engi nakapor sakapor kamtam bangin penbet penbiang ya ke jing syakri lingba ka online service ke jongi ublei unang kerkhui pi hai ke jing syakri ke jong pi kamtam banekit ya batlem nagamta ka kam ke jong kenrat dia kini ke por ngila poi bangin penwai no kini ke jing syakri ke jong yoblei kini ke janmin da kata ke jing ruai ke basan spa saufulai ke jing ruai ke basan spa saufulai hadin jong ni ke jing ruai ngan kerpat ya I teman besan jong I teman besan I deblu khasa no en pelat yengi da ke jing kerku penwai pet sha jisu lamethan pet ban pet sha u temen yo lai pet ban ula sha ha keding pna pet ban sngap u ong tu pet changa pet ban pet cha Jisu la methan pet ban pet cha u temen yo lan ben ban ula sha hading pona pet ban skap u ong tu pet changa pet ban pet u try la kiu shakli pet u hajan yangi pet ban nong pop ba pli pet ban la me long klem hok banda
pet ban im minta pai sha ding pona pet ban im rau u soi tan la me long pet ban im ha kabu rom men yo shong pet ban im pet u trai la kiu shakli pet u ha jan e yangi pet ban im nong pop ba pli pet ban im la sha jengai me la pen pet ban im la ya u glei me la klen pet ban im da ipa ya me la kon pet ban im pai no menta na jeng jon pet ban im pet u trai la kiu shakli pet u ha jan e yangi pet ban im nong pop ba pli pet ban im Kukpang jongi ubahbening ngai ngu I mekan rat bi nekabanta kini kawai pat ke program ke ba melapenyo yengi kum kabalang hakabangi yo yegani ke Bible study ke jing puli bnia yeg ketien ke bakhoi ke jongme ke bau sakri jongme ulawan ra apdeng jongi kum kabalang hakabaye dei bat ki jing isem ki jing yekendo kijing khuslai bat kijing do jingkermen ke bangi mat hagini gisngi ki ya ki bamanta kan ran bi malakir hu ye lau jong sakri ubalawan ra ye gini kijing hikai yangi kum ki khon jong ka balang bangi duaya blai ba memni snei ban kir khu yangi baling ba ka basngap bat ka basa skor ye ka tin ka jome kan panyo hangi ye ka bor mensim bangila ban jeng schem hapdeng gini gisngi gi ba e bar kham tam e bangila ban bread lut yala ga jong ke jinget ke jing senia bar ke jingkermen tang hameu blei uba im uba shisha to gerkhu ya ke jinge seng baro ko wei ke bangila yo bar to pelaj ingi ringkat bar ke jingkerhu ke bagen sai ke jome haga bawai no to da ai ru bagajing ai e ke beslei ke badap biang kerhai ke jong trai bau nong pen im jong yu Jesus Christ ke jingit ba ke ba phla ke ba mayan ke ba bom ju kut ke jong blei bau kpa lemba ke jinge slok ke ba tingen ke ba pen saj bor ke ba yai ne ke jong men sim ba khot kin yai sa ringkat lembat ngi baro ke ba yo sngo ya ke ni ke jing hikai kin long ringkat ba la ki jong ki ba nge ki ba don ha ke ni ke ri ba ha ke leng satlak ke ni ke perthei Manta bat ski ba bom ju kut ru. Amen.